District Magistrate jangke East Chanty Hills District Manish Kumar IAS upen benapat ba bala pentri kam deki kyndon jangka section iway henriulai Bharatiya Nagarik Suraksha Sanhita ha baro kawe ke district pakani ke jing Pynjari kalong hadian ki board district layo jing tip halo ke jing yat rally ka khasi student union namar ke jing bomla ka sarkar ban pin ulong ke mat jing dawa ka seng bat mi ke jing perngam ban pinjer ke jing yakhi lo ong ru bagi board district ki layo jing tep halo ka jing yakhi ka KSU kabla la ru ban khamjur ka jing yakhi bat habapet ya ka jing long jing man bat ru ban yada ban lat na ka nu ka jing ja basnusi ki pat ba kumju ru ban pen long ya ka district ka badan ka jing shngan bat ban lat ka jing julor ki mar ki mata jing ki pat ba kumta ki board district ka East Chanty Hills district ki lamana bandi ya ki penyang petrol bat penyang diesel sha ki tu ki bawan thiet da ki bilor ni ki nu ki jing diang la da klem yo jing bet ka balong kat kum ki kyndon jong ka petroleum act khat khandai lai pusau bat kumta kumbala pen kup bor u district magistrate ke East Chanty Hills district open bana ya ka jing pentre kam ni ki kyndon jong ka section iwe henriu lai jong ka Bharatiya Nagarik Suraksha Sanhita arhaja apulai mante lakam ya ka te ka rukom di ya ka penyang petrol bat penyang diesel hapo ka district lama hamru balada dan manu bapen Kenya ke hukum kin ngat hapo ki kyndon an ki bahap hapo ke section RR lai jong ka Bharatiya Nakia Sanhita bat ki kyndon an ki bayadai bat ke jing pen Kenya an kat kum ka hukum la pen jensur ya ka jing di ya ka penyang petrol bat penyang diesel ya ki tu ki bathiet ha ki bilor ni jing diang tang ya ki tu ki bapindan kam ha ki mobile tower bat ha ki company ki baterai ya ka kam shna surok henrai la da lap ya ki bapen Kenya ka hukum on pengat ru hapo ki kyndon an jong ka petroleum act khat khandai lai pusau lapen bana bakani ka hukum kan tre kam no mardor hapo East Chanty Hills district tat hadu bandapen bana da kumwei pan